ki baro ki bepet ya Good News TV. Ni priang subhaya phi shakani ka program ka jongi but ikan manru wa pinangai pet ikini program na ka por shakapor. Hakani ka miet ni osmoy ha khu bor na khtin ka jong play na I Reverend S Pasa but ika jingwa ka bukerpang man ai da I Mr Lapdiang lang sotun but I Mr Wan Pinchangan Mauri. Badab dasna blami nakalbari kinong popki batong itam hakakin kun kinli hakakin kun kin khut kin li kinong pop ki batung itam haka kin khut kin li unong kam sim bala sudin la Hashem kanikawa yang batu ngit ku mau on pen khut par haka on pen khut par haka on pen khut par haka yang batu ngit ku mau on pen khut par haka on pen khut par haka on pen khut par haka yang batu ngit ku mau on pen khut par haka Kawaning kong na aingu ublay ya ke jingdan ringkap ya ke jingelam ke jongu kamtam na gam tagamet pat ka kot ka bakya na penpau ya ke jing kublay ka bakarpang na kamenta jongpi ki parabanget ki parlok ki bajupet ya ke ka channel jong ka Good News TV ai kublay pi ka kerteng ka batyang dan portam ka jong trai per no punim jong disgrace na shimlu igani gaman igawan ai kublay snam thamai wasuk ya pi baro snam wa pinangyo ikimet ki phat ki wakot ki wakya niyo manmat igi jingker khu bi jonglay pinang roy ki liang baro ai kublay ru kerpang ya ka Good News TV jong ka jeseng sama KGP snap sakngi kawra pinyo bentalam hanga kung syakri warit jonglay ya kawan yo ya kani kapur kani kalat ya kabang nyo ya kaban Assam ya ka kubor jang kaktin ka jong blay hapdeng jong piling ba jong ni kapor ngits ka mo blay un ku lengba ka jing Assam ka kubor ka kaktin ka jong blay kan yo pan long ka jing ku na ka benta jongan ingkong na ka benta jong ilang baro itu ki pet ya ka ni ka channel chang nya chang pendam blay ka jing duai able go pa jing iba hapneng wani ka mandam rit ke slajat ke baku ke bakentang ke jongan aingu ema blay na ka benta ka kapor ka bakodor kapor ka bayo ya ka banya sam ya ka kubor jang tin ka jongan
Segitu baru kita snow, kita snap, kita shashkor, lengba, kani ke channel jangga Good News TV. Ablay ngi duai men kerku, ya baru kita pet, kita snap, nagapor sekapor, ya rap ko kenrat baka kubor, kabamedan man pen snow, kana long shisha kabor, kana long gajing aimen sim, kana long gajing kersim, nagabenta jongi. Shimti ko kenrat ikani kapor ni IT kesang play gijoman. Ding Jesu ni duai. Amen. Ki para banget ki bai sai sien pat ling ba jong gari kapur hai ka ba ngayo ka ba sam ya kubur nagatin ka jong play snow shisha kalong kalat ya ka ba ngayo ka ban pen snow ya ka kubur jong gatin ka jong play hapreng jongi nagabanta jong pi kinong sngap baro shisha ngi hagi ni kisni kiba ngiyo kilong shisha kisni kiba kisni kiba kijing pen snow ba jong gari ka pertai kiba kiar saudong yengi kumakin taplet ya ka jing ga jongi bat kini kisni kiba ngi ngiyo ya ka jing long jing man ya ka jing nang roi jong ka jing sniu ka leng saudong kat shabang ipet bat kham tam ka iga bang ngiyo kini kisni kalong bangimla shu ban penya pher ya ka jing long jongi kum ki kun kristan bat ki bampat long kristan ngiyo bangi ka bakum ka ni ka juk ka bangimla ban penya pher ya ka jing long kristan ka jongi shisha ila dep ban ino shadia ni ausnam arjar kulai bat mentang idon kasni ka ba puwe jong ni usnam uwa thamai ya wangirang de banyahat ki babun tuli ki banai kisni isnam jong ka jing ka jongi hoi don shibun ki bangi idon lagi jong ki jingkut jingmut ki jongi hage jingat ganti ka jongi bahang ni kapor ya poi shi ka kubur ya ka bang kwa ban bu kum kamat jong ka jing slok kalong naka city ka jong apostle Paul skinong room kanong ka bakat line ka bakat sam ki kentien ki bang kum ni henry to copy ya Jesus Christ uau try but what sumal su kher rupa ya ka jong ka do nang ya ka ban pen brai ya ka jing kwa bamman jong ka kamat ya ka bang kwa ban bu kum ka jing slok ka kapor kalong tang na ka tu ka benta kitu ki kentien ki bang to copy ya Jesus Christ uau try to copy ya Jesus Christ uau try ki para banget ki ba ngakwa banyalam ni gijingmut jing perkhat ke jongi bangin kham snow thu bat bangin kham shai iya ka pang ngini pet ya kini ki kintien ki badan hagani ka khot to copy ya Jesus Christ ubau try ngini pet shuai ka wei ka kintien ka baning kong ka ong to cop kamon iyo habangi ong to cop kani ka kintien cop ka don haka ya ka jingmut bat ka jing thau ka jong ka thau ya ka ka bashiriam ka thawru ya ka jing sok ne ka jing tap ya ka mat barok ka wei daga jan kumba penan kam ki kan thei kasi ge jongi ka wei pat ka jing mun ka thau ya ka phong ka sap lani urlom henrei ha bangi pai shagani ka phang ya ka bangabu ka mat ka jing slok ka ong tukup yau Jesus Christ ubau try ki para banget ki ba larang ini apet ya ki pulit itu ya ki pulit nakariam ga jongki naka uniform ga jongki kata kadi ga identity ga jongki ka bangi itu ya ki larang ipet yau nongkrong ni itu ya nakariam ga jo kariam ka bajat rothai ka jing jaing ringkat lambat kabul ka ba ubat ni itu ya bu dei nongkrong yaki nong ya sai an ki lawyer ni itu yaki nakariam ka baki ki pom ka jingkali kalong ka bami agri ka por kalong kumnungin kup yau Jesus Christ ubau try kumnungin kup yau Jesus Christ ubau try ki Greek writers ki ong kamun ban pediang lani ban kejit ia katakan nongrem ia katakan jing shisha ban kejit ia kata tenrai jong ka jing hikai ka jong Jesus Christ shu kiong ban pertu bot ia ki jing long jong u Jesus Christ ban yo ia ka ban sim ka jong u
bat ngin long ki ba kum mau Shushu ki Greek writers ki ong ki penya stream ki ong ladangi kup ia kata ke cinglong ke jong Plato lani Socrates kabamut ni shim yaki kum kinong ikai ladangi kijit ladangi pediang ni kijit ia kata kinong rem ia kata ke jing shisha ia kata ke tenrai ia kata ke jing ikai ki jong ki bangi pertu but ia kata cinglong jong ki kilong kum kinong ikai kinong betha ban but yaki kum kisenran ki jong ki kum ta ban kup yau Jesus ubau trai kabamun ngin shim yau kum unong yalam unong kedau lenti ujongi ban pertu but yakar kum im ga jong ban ko ngu yaki jing hikai ki jong ban ngin imru kum u Jesus ban long ru kinong but lani kisenran ki jong Henry sekawai pat ka jingkali ka bami ka bangakwa banbu bangin ya pusan nang bangin ya yo ban ya pusan ha ka bakum gari ka por ban shai balai bau apostol Paul Ukren ya kini kikintin haki para bangai harum larangi pet nagani ka city sikinong room kalenong ka baningkong kerkhot ka bakat pra ter ngin yu i babalai bau apostol Paul Ukraini gini kikintin ki para bangai harum kabaningkong kadai kajing bamman jong ki breu larangi pet kerkhot ka bakat pra ka ya thu ya kajing bam riu blai jong ki ban ya kajing bam hok jong ki breu uang ki long ki ba pendep ken ya kajing shisha da kajing bam hok susu kerkhot ka bakat kendai ko ong haba kila tip ya blai Henry kim sim na pendan buram ya blai uang susu kim sim na aingu yo blai Henry kelaman khalano haki jing perkhat ki jongki para bangit bi ngiyo i ba apostol Paul Ukran Persya ya ka jing bamman jongki brio Ukran Persya ya ka jing bamlong riu blai ka jongki ya ka jing bam hok jongki brio uang kilong ki ba pendap ken ya ka jing shisha da ka jing bam hok ngiyo i ru hagi ni kisngi ya ka bakum ka di ka jinglong kabagani ka perthai kabangi ngi em menta ngilong ki bangat ngi kamel di bangilong ki kun ki jongplay ngilong ki kun kristan enrai ngi pendap kenya ki jing shisha da ka jing bam hot jong ka jing em ka jing long ka jing mut ka jing perkhat ka jing uang ngilong ki bratip yo blai enrai ngim simla pendan buram yo blai uang ngim simla aingu yo blai enrai ngilaman thalano agi jing perkhat ki jing kata ketika percaya ka bangi ngirungi em ya stream bagi dong room bagi dikipor ngitip bangilong ki jing thau ki bakar pang ki jong blai ko blai la thau ingi na kam ta ka buram ga jong hen blai ka jing long jing em ki kam ki jing le ki jongi ngiem penan buram ya blai ngilaman thala no ha ki jing perkhat ki jongi kan khat ka bar pulai kong kila ya pli ya ka buram ga jong blai mat ki ki bakan ja perthai ki ba put u para bangai manga bat mangiru aga bakum gini kisni larangi pai ya ka jinglong jingman jong ka perthai ka bangi em larangi pai she gini kisni ka bangi ni em ngiyo i ngia plino ya ka buram ga jong blai bat ki ki bakan ja perthai ngia pli ya ka buram ga jong blai bat ka buram ga bakan ja briu ngi bu jli lani ngi ya plino ya ka buram ga jong blai bat ka buram jong ka spa ngi ya pli ya ka buram ga jong blai bat ka buram ga kenja perthai chiki kerdan jong ka buram bat ka nam ga kenja do uang kilong ki bap ut susu apostol Paul uyo i usngou ya ka jinglong auria hakar kom jong ka songkha ka songman uang namar wat ki ken thai jong ki kele ya pen ken rai ya kata karukom ka ken jatan rai jong ki hi syakata kabada kumwei na ka jinglong tan rai ka khot ka bar kunyo uang kum juru di ki senrang para bangit be i ngimla banlen bangyo i ya kini kisni ya ka bakum ga ka jinglong aga de emlang ka salang ka bangi em agar ri ba ka jak ben ri jong iru kala rong ga ni karukom perkhat kila ya pen kala ya kata kom ga bakan jatan rai
Syakata kepada kumway na kajing long tenrai. Ngiyo i kadan kajing kwa ya kaban syong ka shenrang para shenrang. Ngiyo i bakumno kiyak sahat ban penong an, ban pediang ya kada ka an. Ki shenrang ba ki shenrang ke dia le no ya kaba auria pat kaba ijri ong gaktin ga joblay. Hakar khat kaba arpu kandai ong baki briu kilong kiba kwan, kiba dap da kajing smiu, kiba bishni sat da kaba penyap da kaba yamai, kiba dap da kajing syukur, da kajing runar ong gaktin ga joblay kadi khat kaba arpu kandai. Kibriu kilong kiba sarong kibam ko ngu ya lagi kimi kikpa. Kibriu kilong kiba pen kan jutang. Kilong kiba kelam jing i, kiba kelam ga jing isnai. Para banget iyo i ya kata ga jing long jing man hagi ni kisni. Bamangi kiba nget. Ngimla syuan penia pher hagi ka perthai ka bangi im. Kadi ka juk ka bangi im. Ya ga jing long kristan ka jongi. Ngimla syuan penia pher hagi ni kisni. Uang kibriu kilong kiba kwan. Ngiyo i ka jing long kwan mentoy ka jongi kini kisni. Ka jing long briu ka jongi ka bang nyim hun ya ka bangi don. Kat nang yo nginang kwa uang kiba dap da kajing smiu kiba pihun sat ong gaktin ka jomplay ngirung idap da kajing pihun sa abang ipai sya kajing long jang jat ben riu ka jongi ngiyo i kajing bisni kajing pihun sat kaba kari ba kajat ben riu jongi kamla ban kiu sya jerong ngiyo i kajing tan telai iwei pat uang da kaba penyap da kaba yamai kiba dap da kajing syukur da kajing runar. Ngiyo i kajing long jing im jong ke im lang ka sak lang gam. Ngiyo i kajing bam sngan jong ki dong ki snong ki jong i ki sni. Ngiyo i kajing roi jong ki jing sniu. Ngiyo i kajing penyap ki kot ku bor ki news ki bang ngiyo i. Ngiyo i badan kata kajing ya pam ya syong suk kajing ya mai ki ying ki sem. Badap da kajing syukur kajing long briu kajing i ki sni. Kabang pun da kajing runar kajing im kajing i. Kabasin syar ya kalong briu kajing i ki sni. Kadi kajing sarong ki khun yo i gini kisni ki em ya kajing long kajing bam ko ngu ya kajong ki kimi ki kpa nyo i dan sibun ki long yeng ki long sam ki ba pat ki ba pra ki kimi ki kpa ki ba yam na betala ki jong ki khun na kajing le persyak kajong ki para banget bi ki brio ki long ki ba pen ken jutang i kam ya de bangilong ki khun ki jong le lakhat yang i bangilong kajing shai lakhat ni bangin long kanuksa lakhat ni bangin long kamulu sya kapertai ni pediang yo Jesus wo trai ko monong pedim jongi enrai nyembut ye kiching kai jong ni long ki bapen kan jutang ki ba khlam jing is ngai ni emang ki ba kum ki kisni om tangkat ni enrai wat kinong yalam ru kilong ki bam pendan buram yo blai ong gaktien ka jong blai agar ika siti skinong room kalau nong kaba aar kerkot kaba aar puai kong me ubahi kai ki bai meni kai ya ladi me uyalap banam tu mehi metu nio i kita kijing long ki ba agak kum gini kisni nio i kijing long jingman gini kisni lakhot yang i bangin im kijing im kabalong kanuk sa ki bai kabalong kijing hikai ki bai henrai Kektiin ke jong bleu apostol Paul pen ken mau wang meni kai ladi meu bayalap banam tu mehi metu nyo i kini kisni ya ke jinglong jingman naru ke imlang ke salang ke bani im ke sensyar ke kada ya ke jing bam hok nyo i ke jingnang roi ke corruption para bangai bi Apostol Paul kentu kamtam ikinong yalam kabalang. Me ubayalap banam tu mehi metu ada kababuram ki para bangit ki bai. Kinong yalam agini kisni ki bah khamat agini kisni ni kham penlet jingmut ban penyo haladi ya kaburam ka bakan jabriyo. Itu no ya kaburam blay da kaburam ka bakan japertai. Itu no ya kaburam ka jomblay na kabanta kaburam ka basinak ka jongi.
Apostol Paul ukran persya ia ka jinglong jingiem jong kibangai harum hagit kipor henrai hadu kini kisni kani kasiti skidong rum ka kran persya ru ia ka jinglong jingman ka jongi henrai para bangai be ka bakam sngau tenak kalau wa habau apostol Paul uyo ia ka bakum gani ka jinglong ia ka bakum gani ka jingman ukuran persya yaki Henry ka basmo talak talong ba apostol Paul umkut tangha ka bayo bat ka ba kedau ya ka jing duna jong ka jing long jing yem jong ki para banget harum ka tiku Paul ladang ipet sikit khot ki ba sakmat jong ka lenong ka ba khat lai ka khot ka ba khat sao niyo ba apostol Paul kintu ya ki para banget harum habangi itu ya ka ya ukintu bakin ki jot nakabayo tiang. Para bangit ba ki para rolok ki ba ki ba pet ya ka channel. Shisha habang yo ya ka jinglong jingman jong ka pertai. Ngila jam yo ni usnam arjar pusang. Ngidon sibun ki jing tmu jong ka jing em ka jongi bangin em ka jing em ka bakamba. Bangin em ka jing em ka ba di dor bakaman ka jong play. Ngidon sibun ki resolution ki jongi. Henry apostol Paul kentu habangi itu ya kaya kentu bangin kejot na kabayo tiya para bangit biin nakabor ka bakan jabriu ka jongi nginama apostol Paul kentu bangin kejot na nakatakabangi yo tiya nakajing syakan oy jongi haki ki bakan jabritai hagi ni kisni ngimla bandan ngim hakajing syakan oy haki ki bakan jabritai ngisyakan oi haki jing ngobha jong ngari ka perthai ngisyakan oi haki jing kwa brai jong gado ngisyakan oi haki jing smiu ke bashir kai kin kisni haki jing ya bishni ka jing ya bihun ka jing ya kan at ka perthai ka bangin ka perthai ka tan ya ka jing im ka jongi Andrei apostol Paul bong bangin kia jot na kabayo tiya para bangit biit ning bajong lusnam umangirang di banya igi babun telikis ni da kamen sim jong ka jing smoke kya ai bakani kaktian ka jong play kan turu yangi abang yo ka jing long jing man jong ka perthai bara bangi snow thu bar ka bor ka bakan jabriu ka jongi nginam lak ban penbet ya ka jing ya denti ka jongi ha ka jing ya dei ka jongi lambat play ban kejit ya kita rai jong ban kejit ya kita hikai jong ban im ko mau ban le ya kaman ka jong try ban no im jong just plus ban kejit ya ka long jong da ka bor ka jong ngin na ka dan kam ngi bangin kendit bangin pai shi ka pertai ngin yo ka ta long jing man ka bashir kai bara bang yo ka ta long jing man ka bashir kai ka ba thap ban penjot ia ka sim jongi haka jinge dei ka jongi baru bulai ngin kindit ben riu ban ki jot na kata ka bayo tia apostol Paul kut tang habo kentu ke para bangai bakin ki jot na kata ka bayo tia henrai uong shu tungin berat no ia ke jingle jong ka jingdum para bangai bi niu ka perthai ka bangi im Yo ki jing sniu ki bakir saudong kama gaktiin ka jong play apostol Paul na kran shakman ka kran ru yang ya pi ni em si shai ti sni ki bang yo ka ni ka jing long jing man ya ka jing bam man jong ki brio ya ka jing bam riu play kum ki bang ya o ni don kerteng ha ki register balang ke jong ni don ha ki jong ki jing henry ngim don ya ka jing im ka ba riu play ni don ya ka jing long jing im ka bam riu play ka bam ho ni ai pendep di mangi ki khon kristan ki ba pendep ken ya ka jing shisha da ka jing bam ho ni tip bangim la banwan sya ka perthai daladihi ngitip mau play ulah tahu ulah pelong yang ni nak kan tak burung ke jong play
Henry ngim sim la ai ngu yu ngi tip bangilong kum ni ka mangi long de na baka jing i ka jong play ka bat yani hoi wala ngila di banya iki jing iki jing le iki jing jar iki jing kendu jong ka jing im ka jong i Henry ngim la ban len badai ka jing dan ringkat ka jing alam ka jong play ka perlu ngi kum ni ka mangi long Henry ong ka tin ka jong play kim sim la ai ngu yo play Henry ngi la man thala ki jing perkhat para bangi bi wan ai ba manga bat mangiru leng ba jong news nam ngin ne sa ha ki jing long ki bat hala ki jong i wan ai baginya pri ka buram ka jong play ba ki ai ke ba kan ja perthai wa apostol Paul kan tu bagin bret no i ki jing ne jong ka jing dum ka khot lu yang a ba yang i leng ba jong ni ka tin ka jong play kum ki bangin bret no ya ki jing ne jong ka jing dum ho ngim kwa ko ki para bangit bai bagani ka ban sim jongi ka ban sa im shi ki babam jukot ka tin ka jong play ko ong yuan na ka do men ni sali pai pat ka do men kani ka mat jongi e ko play lo penlong ya ka kan sali pai pat ka do men ula sim lo penlong ya kan ka do men nrei ong ka tin ka jong play kani ka ban sim e ko play la thao kan sali pai pat show to bala thao ya ka para bangit bi nyim ko abagani ka ban sim jongi kan yai sakut sa ag de jing thana ngai ba mangi simet ka bakut jong ge jing im ge jing ngi kwa ban yo e ka ba ban yo e ka burong ban yo e ka jing su nrei ha bagi im ga ka percaya nyim la ban la jing ge jing thana kini ge jing sniu ki te ki khum ye ge jing im ge jing shisang i dan ki jing kut jing mut kam tam le ha bas dang us nam mo batmai i dan si bun ki jing kut jing mut ke jing mangin im ge jing im ga ba khamba Nrei apostol Paul kan tu nginam la ban im ga jing im ga bam khamba la ngim beret no e ki jing le jong ga jing dum kan tu yang i bangin beret no e ki jing le jong ga jing dum para bangit bi ban beret ye ki jing le jong ga jing dum ban beret no e ki jing long barim baru baka percaya kan itu yang i bangilong sisa ki kun Kristan ngilong sisa ki kun ki jong play baka percaya kan la ban penia pher yang i bangilong ki jong play ngidan ban kam ban kup yo Jesus wa utrai ki we kin itu ika identity jongi da ka bangi kup yo Jesus kemongo ong mene sakmat ka percaya ka bangi im ngim la su ban penia pher lan ngi pai saka im lang sanang ke bangi im ngim la su ban penia pher unu Kristan ba unu wam deu Kristan baka percaya kan itu yang i bangilong ki kun ki jong play ngidan kam ban kup yo Jesus ubau trai bat ban kup yo ngidan kam ban ki jat na ka bayo tia ban breno ya ki jingle jong ga jingdum da ka bangi kup yo Jesus ubau trai para bangit bi kanika kubor nagaktin ga jong play habangi pai saka jinglong jingman jong ga jing im ga jong i kum ki bangi saka ga juk ka bangi im kani ga juk ka bangi ni im kam ya pher i em kuma ong na ka juk ga jong apostol Paul bu tho ya ga chiti ski dong rum ka perthai ka bangi ni im ngio i ga jing bamman jong i breu ngio i ga jing bam riu blai ngio i ga jing bam hok wala ni kam ya la jong mangilong ki kun ki jong blai ngilong ki kun Kristan Henry ka jing im ga jong i kum ki kun ki jong blai ngim sim la penan buram ya blai ong apostol Paul ngiru ngia plino ya ka buram ka jong blai baki ai ki bakan jam perthai ngia plino ya ka buram ka jong blai bat ka buram ka bakan jam beriu ngia plino ya ka buram ka jong blai bat ka buram jong ka spa ngia plino ya ka buram ka jong blai bat ka buram jong ka kerdang bat ka nam ngio iru agini isni ya ka jing nang yardor jong ka song kha song man aga jing auria agini isni langi pai siki balang ke jong igini isni langi pai ki kun samla agini isni ngio i
baka syong kha syong man kalahir dor hadu kata ngiu i ya ke ching ya pat jong kilong yeng kilong sam ngiu i ke ching nang roi jong ke divorce gini gisni ngiu i ke ching nang roi jong ke ching ya syong klat apre gu lok pat kalok ngiu i ka pop klim kalanang roi na kawai kasni shkawai pan ngiu i ke ching nang hiar do jong ka syong kha ka syong man ngiu i ru gini gisni yo snowling ba ki news ki kot kubor ki ba pier ya ke ching kwa ban pediang haka an ya ka syong kha para shinrang para shinrang ken thai par kan thai ni imru haka juk ka bangim juk par khat ye ki bai kumba ong apostol Paul ngilong ki ba khwan ni apun ni ka ba sniu ki ba pi hon sat kata ka ke ching im ka bangi im ki im lang ka salang ka bangi im ki sni ki ba dap ta ka ching mai ta ka ching nya ki ba dap ta ka ching syukur bang yo i kalam dalan ya ke ching long runal akamen simberiu ka bangi im ki sni idon ya ke ching long ka barunar po ki sni ni im kata ka juk haga baka jing sarong ka sensyar ya ka ching im ka juni nima banlan para bangit bi dai na baka jing sarong ka penlong ya ka im lang salang ka juni ka bangilong kumi dai ka jing sarong ka penhar dor ka jing long kristan ka juni dai ka jing sarong ka penhar dor yang ni baki wai kim la asuban penya pher ya ka jing im ka juni ni im ka juk ka baka jing i kamyo ban sensyar ong ka tin ka jong lai ka jing i kalaman kriat ni im kata ka juk baki khun kim ko ngu shu ya lagi kini ki pa kele persha ya lagi jong ki kini ki pa ni im ru ka juk ka kum kinong yalam ni penja burong yo blai daki kam daki jinglong daki jing pat jing par khat ki jongi ki kisni nganam da nyaw nganam da jer da ka burong ni im kum kinong yalam ka jing im ka penja burong yo blai ong ka tin ka jong blai meu bai kai ki bai men hi kai le ni kani ka kran min kong yang ha pra bangin bi in ka tin ka jong blai ka ken tu ni bangin ki jot na ka ka bayo tia larang idang de ben ya yo news nam pa ki bai kin i thu yang ni bangilong ki khun ki jong blai maka perthai kan la wan penia pher yang ni ko mo blai la pha yang ni sikani ka perthai ni long ki khun ki jong blai ko la thau yang ni ka ta ka buram ka jong bangin long ka ta ka melu ngin long ka ka jing sai ki bai pan ngin long ka nuk sai ki bai pan uken tu yang ni bangin ki join na ka bayo tia da ka bangin berat no ya ka jing le jong ka jing tu da ka bagi ku yo Jesus Christ mo try para bangin bi iba pet ya ka kubur lingba ka channel jong ka Good News TV ma khot ru yang nga yang ilang lingba jong ka bor ai ba manga ban mangiru lingba jong lusnam ngin kindet na kabayo tia ngin ki jot na kata kaching yo tia aga na kaparthai bat ngin berat no igi kaching le jong kaching dum namar ngin na pan imsa asla jong ka kaparthai ngin sa balik phai no naka ai bangin kindet dan riu da ka bangi berat no igi kaching le jong kaching dum da ka bangi kejit ya kita kitan rai jong kaching long ka jong trai banu jong Jesus da ka bangi kejit ya kejing hikai ke jong da ka bangi kejit ya ketika nongrem jong kejing shisha kejing hikai ke jong da ka bangi pertu but ya kejing long ke jong Jesus bau trai jong bat ban yo ru ya ka ban sim ka ba kum da ka bangi ko yo Jesus bau trai ya kejing ke jong bala nang ilala ban kup ya u kejing long jong da ka bangi kejit ya ketika nongrem da ka bangi kejit ya kejing hikai da ka bangi kejit ya ketika kejing shisha kitin rai jong ke jing ikai ke jong ban pertu but ke jing long jong ban yo ka ban sim ka ba ngin la shisha ban penia pher
ye ka jing long jing im ka jing ki wei kin yo i yani mangilong shisha ki ki khun ki jong nei nginum dei mangi ki ban cha ken no akani ka parthai andai dei mangi ki ban long ban ka burom ka jong nei akani ka parthai la khot yangi bangin long ka burom ka jong nei para bangai ni angin ya ning ba jong lu snem kini ki khat wei tuli ki bana ki bangin nang dei ban ya jong lu snem ara jara sa angin kup eu Jesus Christ wa trai maka parthai kan itu yangi bangin long ki khun ki jong nei maka parthai kan yo shisha bantip bangilong ka jing sha ni long ka blu ni long ka luksa maka parthai kan yo bantip ban itu eu Jesus Christ wa trai ublay un kerku ublay yaram ublay na kamanta ka purom jong amen tagi ni pendam ublay ki jing duai ablay bu pa jing ba neng aingu ema ublay na tagi ka pur ka kodor ka por ka kentang ka ba masha yang iko kan rat kam ki khun ki jong ika ba me ko kan rat mala thau mala pelong mala siudor mala thit ingi dor ba ka snam ga jong ban mama kwa ba ka wiru ka ben sim ka nam jat an ublay yarap yang iko kan rat ning ba jong ka bor ka tin ka jong ka ba ma kran na paling jong ning ba jong ka bor kana long shisha ka jing ker siu yang iko kan rat kana long shisha ka jing pen kendit yang iko kan rat mangirung in laban ki jat ko kan rat daga bangi berat no ek ke jing ne jong ka jing dum daga bangi don ye ka jing kut jing mot ka ba thamai bangin ino ek ke barum al bangin yo ban ku yang yu Jesus Christ wa utrai maka parthai kan yo ban itu yang ni bangi long ki khun ki jong maka parthai kan yo ban itu yang ni bangi long ka jing shai ni long ka mulu maka parthai kan yo ban mat ye ki jing ker khu leng ba ka jing im ka jong yarap yang ya blai bangi ka kubor kan thau thamai ke do nu ke ban sim ye ka jing mut jing pakhat ka jong ni dua ya blai ban ker khu ye ka wei ka ban sim ka pe ka sha skor ke ka kubor kini yo ban mat ye ki jing ker khu ka jong kini yo ban mat ye ki jing thau thamai ka jong ni sne ban ker khu ru ka trai ye good news TV ke channel ka bakal pri kar pang ko kan ran kan nang long shisha ka tiar kawan plai ka kubor sa tin ka jong bakin sim ki babun kan yo ban mat ka jing pin ka jong sim ka kan ran kar khu ye ka kubor kar khu ye ko e ka man sim ni IT ki sang ki blai ka jong snow blai ye ka jing duai ki jing ka pat ka bret ka jing Jesus duai amen